ngakwa ban piniso no ilidi bat kanika party nama bang piniso baganika party mut karai ke janga kolong bangan leye nam tagi longdin kimandin kibalongi khon gikti ki junga ki jungpi bat hangta ka jingkermen kanwan bat nangi kan sawas dui pakisnong bagi patba jong ke is jantaru mentakila zangban snuthu ngatip don shibun namar bagadang sa kabil yo ngasha set no kabil ngadip kontraktor namar bang empat don ying yo ngam yo ying yo ngasha penhiar keput how tau emily kibang pat sa te marau kibang pat dei kibriu jongta lani bangat sa te agni em kita kibadan sa te kibas yo snowy kajing pencai ngem dei banting habangi rai ya kabadai ngem dan kambanting yeno nga sikren ngong yaladi nga sya haga jingpenia ga joblay ngam ju sya elam hau pai ba sedon ki emily kinomi khmat pai ba ki bong ni ngati deu pai ba ti bakwa nga bangan dan ka sarkar deu pai ba ti nga bakwa ban phet seng no ngong em nga ngong ngan yalam mangai pai ba yaladi ngan sya haga jingpenia ga joblay ngan doi ngan ya sai joblay ponai ga jing sya bangin po ya kata ka thong go jingi bangin pinyoso bat ka voice of the people party bangin wan ra ya kata ka jingkala ha kane ka constituency bat bagita ki he spa kin snotho ba kapisa kanumla banthau perthei kan sapoi ka por kombalong hanong krem kombalong hamolai hamar keneng mata ki babun constituency kyong phionai pisai ni shembek kabut hau pra kataru kadeban rung haga cimut ke jikhat tang koi ngin milik pan ken balik pan te kalong ke iki ke bamdei te ngani ka por ngin ap se gini ki brangwan mo se ke jilang ke sha score ya ke jing penshai ya ke jing batai ke jingi bat na galeng ke jungiru ni doi malaga singi bau play on ai yangi ya kata ka por ngilaban yeng scam un te song apeng jungi ki nongelam ban ni doi bau play un seiru na man lagi constituency ki priu ki badan ki jingket kli ki priu ki bakwa bana ki jing shakri ki badan ki jing e ke bas skur yo pat ba bam dei tang ma chupin bit pat ba ban job election ngenum pin bit ngen kren wala ka the people party kanlang ka sni sa jingkan mau ye phi badeng iru nginyo ban bo ha ka jingkan mau ki jing pengilawan ban plong ka jinglang penrung khot ban ngeliyo pon ngot ke bala penrung khot sega party ki jing ha ka ni ka sni daga jing snotho shimet mdei daga jing pa jungno te kum kadak jong ka menjur ngakar pa di pe ra langi ti jong pi ya ra ki ti jong baro ki wan ne ki bakwa ki bala yeng banai ya kata ka menjur ba pilarai ban penyeso bat bangin snow try snow scam ru aga jogo por ngene pertalang bat nga laisin ya kani ka simbol pra ka jingi bat ngene perta jamru rengkat bat nga pilebut nadin jonga anang pertama nga ha pra pertai ha pra kublai shibun kublai shehazarmu kublai shibun ya person rangma baila ai kecingkren kabalong do long snam akarpat api ki pai ba pila yok snyo ba pila snap ya ketu kecingkren bato ai bakane kecingkren kanam krat naka sem mar kecingmut perkhat ka jongpi tinggal pai ba walawan man snap ya kene kecing sawa jong kene kemai nambah kecingkren jong ki arut ki presiden rangba ba presiden jong circle kublai shibun ya phi kene ke meeting kala posh ka pakut te mata kiran kene ki form kito ki bakwa ban rung the court ba kumba pila one tour mentan skman pin one ban sim ya kene ki form ban pendap hi